Shubor nakaslem jong unong san hima. Ya kamet yap jong gawe ka samla kan thei ka bana Uttar Pradesh ka bala hap hawa daintlen we saudong lalap no ha step jong ka lai phau tarik uyayong arhajar arpun rio ya kamet jong ka samla lalap ningkong na ginong shongshnong ka we saudong ki balai trishtom bane wat na du ka sngi baka hap hapo haringkat ka jinon lang ki pulit ka search and rescue team habe kran bat unong shongshnong ka we saudong uluye tho baka ka samla kan thei kala hap hanin ka sngi balang ka arp khandai tarik yayong arhajar arpun rio hakapor khatwi beji a minstep katba kidang shondur handai namar ka jing he palat ka kim shimna lap ni ui ure thu bade ha ka step jong ka sngi palai ka lai phau tarik ya yong arhajar arphundrio hakapor phraduna ai lalap no e khatika samla kan thei ka bla rung hapo ka tingkhap mau ure thu ba ka khna ka wan bat ki bahayeng na Uttar Pradesh. Halo Pak Kublai. Hoi. Pi lak punya tu pi na wisodong punya tu itu kena bahap lah yo ne kumno na. Te ngilaya itu ihap menen gemtu te Hoi. te ngilaya wat untuk menen mensni tu jenmi lawan yarap lang ki pudet hana jadin tu jiwan ki search and rescue team tu. Hoi. Te nakadal jong ka jing he palat te ngim sem lala ban yo menen. Hoi. Te menne pada dang step nakalian jong senong la profesional menen menganyami senti pedba menen step. Hoi. Ti la don nakalian jong senong la don ki sem lai we ya serum de la ya bakal arit ke kini te mas nihar serum hi la ya lap no hi ken nang tuna jan hi bai ha bai kam da jangai ya Hoi. ti si lap no tu ti om ban ti adien tu da lap ti la pentim na si ki pulit ti tu long ki la ya no kan ki pulit ki puar pra bagi fresh puam tu la koi ki pulit Hoi. kan hi kam da don than ka jing bun kam kum nim dai kan Hoi. Hoi. I hap no beji menen ide bana ki kat kum jing ya kali de ki ong ki de na sepo UP na po Uttar Pradesh. Uttar Pradesh. Na po Uttar Pradesh. Hoi. Ti ki wan kai kum tu kum no try haki si post teng kat be beji kum tu imat bagi ya hair serum. Min step ma. Itu ki por min step men step hoi. Hoi. Kanungut lagi bayawan kai. Te ki wan da ka bos ki bang ki wan da ka bos tu ki ran ni kan sang han rengut ki wan si bahiyeng da ka bos te ki wan. Oh, gede si bahayeng ma. Ha ki wan si bahiyeng. Oh, hai. Kadai ka tu ka riat ba. Balap yang kamet uraja ne kadai kam serum. Kadai be hawai sudong mai. Oh, kadai be hawai sodong. Hai. Kadai be hawai sodong. Sindur kum tu kan ki ya char sajan ki sindur butut ti hap kan. Long berkatu ka jaka ba lap yang kamet jab raja kalau ada jong kan. Berlap her labak. Selong kadai. Kadai sa kawe ka tuwe kan. Ka ba lap yu raja ka kadai sa tai sa siliang. Kadai be hawai sudong. Oh, kadai be haw ka wa yu ki khot ka tu bahap tu ka. Ka wa ding slen. Wa dan tlen. Ha. Wa dan tlen we sodong ma. Ha. Kano baje ki lap mano balap. Ki lap ki samla na snong menem step untuk new steng fradona tu. Hoi. Bakal arit ko ke layu Hoi. Kadang he plat ko dengan mu in. Lawa de itu jakaro long em lap menen ba. Mu i de mah. Hoi. Kamu hang to hi kan yi don. Da. Hoi hajan hi. Ba arpau lai pau mitar na. Hoi. Surung sya teng khap mau. Karung hapo teng khap mau ba. Hoi. Hoi. Kamu kasnong ru kala ya lap ya rap ban wat maradu menen. Kasnong hi kan balap. Hoi. Menen du lai pencet na kong tu. Hoi. Kamu nadu menen step kono baje pia mi banya wat biang. Nyau baje ni apa? Nyau baje. Banyak hiar. Kamu dia lap pra baje. Ya lap ki praduna. Praduna Suaka pra baje. Suaka pra baje. Hoi.